roi try. Ye aingu hang ni ka sengi ka banang kong jong ka snem bat ha ka step ka banang kong ken. Ni priang sobharo ye pi hang ni ka por. Kun ki pastor hang ni ka jaka ngi don lang. Ya ka ban ai ro. Ya ka jing khublei jong snem thymmai. Uba kurku bat ubala pensle bat pendap da ka jing kemen ken. Bat hang ni ka por mentang ka ban puli ni ka tin ka jong try. Habang inya how ni snem uba thymmai ken. Try wela mangan puli ni ka por na ka isaya so pulai de khot ka baar. Haba melek lang ba ki ngangan long lem bat me bat lang ba ki wa kinum telep ya me haba me ya lang ba ki ding menum ing lem ne na ki thelit ding kanum jlia ya me naman ngalong utrai ublei jong me uta ubakho jong ke Israel unong penem jong me ngala ai ya ke Egypt banlong ka jing suspa naga banta jong me ya ke Ethiopia bat ke seba namar jong me pi hang ne utrai ukular ya ki kon Israel bat kan mauro yangiru hagas tish kinong Galatia hagal nong gabalai ka ong lamba ukris kain ka jingle khu ka jong Abraham kawan hangi padai nama katang ngitip bau ni usnam habang iya kala banwan ki ding kila banwan ki kila banwan kino hari try uang nganya lem bar uang nganya lam ya fi lang bahai kata bangan ai ya fi ya ka jing job but nga kwa banong fi handing kentin ka snat ba ka ong what shap tieng ban nga kwa banong fi wanum ai man sem shap tieng ki babon ki khubor finyo sngo finyo i ki jingja ki babon hanrei what shap tieng shania how try bar si sen ba bi shania how try unya lam ya pi kain how nes na mo pastor Kali kata ngi aingo you play ba snem to thymmai dan ki brio ki bakwa ban thymmai la di mo ki ong ngin shim ya ta New Year's resolution ya ka banganum di kiat ya ka banganum le shoot campus new tamba kata kali ka jing si sham la fi persang la di se ni uksoi ula ban mi manta si tio artio mo ndrim so wan phai biang bat ka ma ka long wan phai pat bat kita ki para kha para kor gi jong om kin swan rong biang pat happy tadai da bangi puli ktin gi jong le no Matthews kala nong ba khatar de khat sapulai ter ngi hang to fin da puli sa shimi ka bible na sa puli fin ni ba la da fi shim ya ka New Year's resolution ya ka fi ong ngan i no i ka kiat ngan i no i gi jing di ngan i na gi jing so ba la fi persang de ka bor gi jong fi ho si por gi la ban i no fi Henry kita ki bor juga jingdum kema ka babel ka ong otam sim bom khoi mo ya na ga dorang khyang shi ka dorang khyang Henry hanang taun sakan ma biang naga ta ka jaka ka ba mi bo swan phai biang ba swan pet biang ya ta ka yeng ka ba ulami bal ha ba shem ya ta ka yeng ba ka long shisha ka yeng ka ba suda balasar ba ka yeng bala shubu bet mo unwan rong biang hang ta pat un khot lang sa ti wei pat ki ksoi ki ba kham char kai sa nyotli ki ksoi ki ba kham char kai baka jingjot jong tau breu kan long ka bishar kai si shado kata kai kata kamut kumno haba ong suda ka mut tapi persang dala dm filong suda klemu try film la ban lei klemu jisu filong suda klem ka tin ka jong blai filong suda tani da wanom shim ya ka new resolution da ka bor ka jong fi ne da ka fi ong an le hi da ka jingla ka jong finom la o jisu ong ta klem nga film la ban lei ru polo ong kata mo na ga shitish kinong philippine lo south kot khatlai ong ala ban le ki baroh da utawa penchat bor yang tadi kita kwa banong yafi wanum persang ban le hi daladi klemu jisu fi long bosuda wanum persang ban penbet hi kata ka jim ke jongfi la fi persang ban penbet uksoi unum shepting kata ka jim penbet ke jongfi lemda utrai uyo ban penbet ya ka jim ke jongfi wa ka long kum juru lada fi persang ban husar ban penkhot mulo mala lada fi pat dai ri ki bla yo sat da ka snam ke jong trai la fi pat yo kata ka jingkala ka mot shisha ya kata ka jing penem ga bishisha no try ki ksoi kinum ken snap re phi ki ksoi kinum nyau breu re phi bikin wan man thombor arsha pun ban nyau sha ong ga tien ge jong blai ba ka long ba ma do kata tadai tangi sungu yu blai phila shim ye ni ga New Year's resolution ya ka ba finum lek pai pat sha ki tiki ki basniu bat nga nget ba mdai tang ma phi re khot yu jisuru kombo snem la thymmai khot yu jisu a jaka yu jisu ha ga download ke jong phi panganget fin ka jing ka ba job ka jing shisha ka ba fin good news nem fin da comment sha but tang how news nem re hagi snem ki benang wan la try part 1 fin ka jing ka ba job ka jing ka ba phila shisha ban so sarong na mar try udan bat phi ingai kata mo pastor leif so kata shisha usnam bala kurku usnam joka jing usnam joka jisnei yak ba try on te shle phi bro ki ba pet ba ki be ju try shisha ngai ngu ubleng ban play ka ting ka jong bleng ka sni ka basdang jong usnam bat shisha ki pastor anu kleban shikmat halo ka jing mo ka khtian ki botraw la a ki kumjuru ngi ju puli bha ba ju sngo ba ne khtian utrai om ka ni khtian
ublei jungi long mabha baga jisne ju kaine bom jukut stana ba ta khtien ka jisne ju trai kaine bom jukut henry wi saya ong kumni hakal nong basan busau ka dokot ka ba nyo ko ong ni tang shibet ngala e no e pha henry de ka jisne ba kraw nganyelum je pha haka jisle jimitar ngala buri ela ka khmat na pha shikhlmat henry de ka jis bon bom jukut ngai sne ye pha ong utra nong suspa jong pha kini ka de jisne ju trai ki khun israel kom ju ka de yangi halo jang ni ka khot squad kan mai pi halo ba kumnu pastor bante ira shudap ay khubor step dak artio men chwa ai batai bak usnam ban sawan la dangim dan yu tra la dangim sotho yu ble dangim 15 yu ble ulong snem jong jibitar ba chisha ko ba no pi nginget la kata ba nya kran la kata hi ba unusnam ho ulong ka jing khui bi yu tra ulong usnam jong ka jing sneo jing jibitar hi bi isi yu tra ko mo chwala kran ka po mental ka khti ni ruang ya kata hi bola bitar bhai khur israel hene nama ka jisne ju mom jukut pat tra sne be ki para bon ki ek ing be kata ba ka don bet ka haba ki le persha yu ble ni bo kumno ki khur israel ki mat ya kata ka basniu trai hene uniu ju ble pat wisne ye ki pelat je ki tikam ju ko apa no phi ne ka por shisha ki jikem ki adap shisha phi mat sibon ki ek phi sko tho kamlong uniu snam thamai la de bon ki ek bat kombo jeremiah ro pen ma wong yu trai wong au blei unum snenga kat kum gaji bitar jome hani snenga kat kum gaji snei ga jome namo suthu ke pop bagi israel kila le shisha ublei ula bitar ula mulle ya kata ka basni ki israel borok ko wei henry nama ka jingir pa duni skri jom blei sa ublei snei bang ki israel sa isian kum zo ni ka pon gidan ya ni ka jing pla bat ni ka jing kran man patai je phiru ba shisha ublei da ka bitar ka ju ula don shisha haitemir besneu yang perthai borok ko wei henry namar badang don bakar pa utra no yosngo butwa nam plat yule se gadi phina halus nam phinjan chu blei se sian kalag bumut thamai la jong ka jingem pachikri bhai utra mong itn ka porum joi pastorang indan ka ktian men kran lima kti ka chu utra khublei shibun pastor barsisha usnam besok usnam ubadap da ka jingkurku baru usnam ubadap da ka jingkerman ka jong Jesus ha ka jim ka jongi wepi we ki bishakri yani kerteng ka bem ka ran bor ka jong nongpanim jongi Jesus ma chisha ngi da sungu shai ka ktien bala ai nimba ki shakri jong blay ki pastor but hawat kare kata ha ka jim ka jonga ba jongi wepi we ka bala bandi pastor bantei darau Chris umdon ka jim ka jongi sha ka long ka ta ka basuda hare habo Chris udon kadon sha kata ka jingsuk kadon sha kata ka jingkurku kadon sha ya kata ka jingkerman ba kata ka jingkerman ha kata ka gm ka jongi wepi we ba ngi tep ya ne we ba ka ktien ka jong play ka aisha ya kata ka jingkerman ha ka gm ka jonga ba jongi wepi we kamala banrap ki pastor nangni shkhmat kila batai ya ka ktien ka jong play kila kren ya ni khon na ka ktien ka jong play ka bonra ya kata ka jing aimen sim ha kata ka gm ka jongi wepi we bo blay sha ubangi ngi shakri long tau blay ubiyat engkat lem bat ngi udei tau blay ubale isnai sha ya kata ka gm ka jongi bar hakani ka poro ka ktien ka jong blay masnat naga kitab ka jong Joshua ka lenong ka benikong ka khot ba phra ba khandai ka ongkom ni wat ai ba ka kitab ka hukum kan jano na ka shintur ka jong me henrai men yai perkhat ya ka senyasngi khnang ba men yo ban sumar ban le ka bakum ya baroh bala tho aka na bakum ta men roi hakalenti bar kum ta men man bha hatongam shimla hukum yeme tolong ubaklan baru basilur bha wat tieng lemne wat kio namar utrai ublei jome udon rikat bat me kat shaba mele kani de ktien jong ka jingkerman ka ublei ukraine ho Joshua ho Joshua lamar ki Israel kita dap sha ta ka jingso si haba kila do no yo Moses tau no yalam henrei ublei pat ujiet ya Joshua banyalam yakini ki Israel sha ka ri jong ka jingkular baru ublei ai kani ka jingkular ha ka gm ka jong Joshua udoong yo Joshua ha ka khot ka ba pra ong wat ai ba kani ka kitab ka hukum kan jano na ka shintur ka jome men yai perkhat ya ka sinyasni kama men yo ban sumar ban ban le ka baro ya ka bala tho aka na ba kumta men roy la kalenti ba kumta men man bha oi ngimte unius nam arjar persan ke ka ba fi la ya lingba yo ki fi ya lingba ka Jesus si yo fi la ya lingba ya kita ke jiam ha ka gm ka jong ping re kani de ka tien ka bo ublei Ukraine ha ka gm ka jongi how nu snem bethamai nge shau tram le ki ki bethamai la dangin long sha kita ki nong sumar ya ka ktien ka jong blai haba ktien ka jong blai ka don ha ka ta ka shintur ka jongi ni perkhat ya ka senyasni ni sumar ka ngi le ka ktien ka jong blai ka ong man bha bat un roi ha kalenti kata ka jingkur khu ka jong blai ha ka jim ka jingi baru ong roi ka ni ka we kata ka jingkular ong banganum eno nganum lendet no ong nganor kat lem bat fi blai bangi shakri udai tau blai udai kat lambat ngi haman la ka benta ka sim jam ka bangi jam amdei bangi jam maroi udai mu ba jam ni kat lam bat ngi baringi aba u uya ring kat lam ngi kamu tau nong up long brot bobha
ubaya lamingi shikita ki jaga plang ki bajangam ke jing baham ke jing snake ke jong blay ngai kan but be ya ke jim ke jungi habangi yang shisha habangi shakri shisha ya ni kerteng ke em ke don bor ke jong Nongkhryiem jungi uji squares ngai sha kan ke tien kan wanra ya ke jing kerku berkan wanra sha ya kata ke jing tengan how nu snam ha ke jim ke jungi iwe piwe Ingat hakan ega por haba pilayo sngau ya kini kitien na ki pastor. Hari kidon ro ki long yeng hakan ega step. Kadai ke stem ke bathamai ke step ke bathamai. Haga sngi ke bathamai. Hari fisu thu kadon ke jisung si namar ki jingja man me. Ni duai hakan ega por. Ba mentau stem try unle ya ki bakraw. Wat du jingker ben. Pediang ya kini ki jingkular ki jong try. Wanum kelonno wanum hapno na ke jinget. Ken mau baik kini ri ki sngi ru mengingem. Ngi sa syak persoi ki babun. Namar ngitip ke jingwan syau ke jong terai yala ke jong kemet kala janba dai namar ka tau boman uniale dai ka tau jisul ong tangge bayai ne ado bekut kin yola yem yai ne wat pet ye kiwe badwai bakin kala ka bomot don ni ga donot jong jing isne namar bakim tip yu terai dai ka ta ka jing le kemen ke jong ki dai hakiki jong kan ga perthai han repeat le kemen hau terai bat shania wadum ai no ye ke bakin jado kan persong si ye pi ni kwa arban ai men sem ye pi ha kan ga por bat kermen hau terai udan ki ban le bakra kumbala kren hagan ega por ke mentah ki syakri ke jomblai ngin lek ya ke bangini duai bangini kerku ya pi wei pediang ya ke jingkerku ke jomblai pediang hagan ega si ke jingkermen so utara wal ada piak da ke jisu si hagan ega por ya don na pi bapet pidang na po hospital ye pidang pangi duai ro ba pinio kiak no hagan ega por ke mentah ba pinde yo I ke don ke kamba ken ba utara ulau no ya ke jingpang ki jingstom ulau no ki jing ki jing jar na ke jing em jong pi ken bagada long sisa kum bangi ong tin nong mo happy new year kan da long sisa ke badap da ke jing kemen ken namar utrai ulau no ki barem na ke jing em ke jong pi ken try no ku ye pi ngin le ya ke ban tuai ban IT si paso ban te ini dua ni ke por ke mentah ban ginget ke babel ke ong kan mau shu ki barem lemne ki bo men shwa per khat shu akmi en le ki batmai mentah kan mi no finom tip ya ka kan pelong kalenti hakari klau ken bat ki wa hakari kan ja wang utrai banen ta kum tala da udan hau kris long jing taw thamai ki barem ki la do no akmi ki baroh ki jalong thamai ngin ya dwai ba ki baroh shisha ken long thamai pit thamai ki yeng kan thamai baroh ki baroh ken long thamai ngin ya dwai try ai ngo ime ko pa ba do da ka sngi ko kon try ba do blade jong ni ka yeng ba do blade jong ni ki kon ba try kinum kan mau show ki barem ne ki man shwa kinum per khat show ki ba sneu ki bola ja ga jim choki ne ki jingblin ba sneu ne ki jing te ki jing kom ba sneu na do man ta kinum kan mau show na mar la pendekut ki kita baroh aga ni ka sngi ha ga kerteng u jisu ba da ka jing per sla o men simba ko but trying a tip ba memele ki ba thamai kan menta kan mi no kan da mi no shisha ka jim ke jonki ba kin da yo kin da mat ya kata ya ka bor ya kata ka jingsuk ya kata ka jing pesle ke jong me phin mat ya kata phin bang shu ba le pai pat shagata ka berim shagata ka ba men shwa ka jong pi ba na bila kut kalat kalenti ru utrai ongan pelong kalenti but hakata ka ri ka ba kinja hakata ka jaka ka ba terkhong ke jong pi utrai pin mi itu ki wa ba ya ki ke ba un ai ba phila ban di ka ba phila shisha ke ban em ka ke jong men sim ko ba kum dan da ka sngi shisha ka berim kala let no wei budan nu kris long jing taw thamai pilong ki thamai no da ka sngi ka barim kala kut no la khliap no kom la khliap ya ka calendar menin menta sngi la play ka calendar ka thamai ka chapter ka thamai ka lenong ka thamai ka jim ke jong pi ba kum ta wei budan kris long jing taw thamai ka barim kala do no hey kami ki baroh ki jalong thamai ki long yin ki long sam ki jong pi ki jing susi ki jing kruslai ki da ki jing mat ki jong pi ki bala pen kthang ki bla pusi pi baroh ki kut no but como snem thamai ke jing im ke jong fi ke thamai fin yai ringkat bo taw pen thamai ke jing im ke jong fi o belong with Jesus Christ ken pi mat ke jing sup pi mat ke jing kemen ke jing kerku ha ga do but ha ga men sim pa fin I ki kamba ke jong try ki ba kraw fi yai bu try ke jing ke jong fi de lele finom babe fin yai bu try sha finom light na ke jing kerku ke jong try ki jing kular ke jong play ka wei ke bo try la kular kan long be ho oi but amen ya fi ken ya dwai nge kerku ke teng ke jong with Jesus amen but amen amen try nge kerku fi ngin sani shem padang ni shikmat anu snem batmai ni da dwai anu snem arajar arfon reu ulong snem jogi jing kerku ya pilang baroh blai kerku fi khublei amen